Kajing penslam jong ka Sorkar ban kentiu tulop wat hadin Meghalaya ut nakapor syakapor kalapan long sendon mentakasngi kalai phawai tarik unaitung ya kinong tray SSA kibadai kinong tray jong ka non-teaching staff hapo ka syatri jong ka All Meghalaya SSA Non-Teaching Staff Association ban mi syasurok ban penlong da kajing yaki syong kalain mangor baklem por ha kabala penlong hamadan malki ban penbor ka Sorkar ban kentiu no ikatulop jong ka prapo persen kabalajan palat prasnem Haba kren Shekilat Pathai Kubor, nakaliang ka President Jong Kaseng, kakong Jennifer Senrem, kalaong ba nakapor siya kapor, kilapan saw siya kibor baday kmi, ban Sngap ya ka Jing Dawa Jong Ngi, kataban kentiu ya katulap Jong Ngi, prapo pasen, Henry nakaliang kibor baday pek, kisuko ngu tangkaktin, katbakam kim shimlale AA. Kalaong bahagi kendiat sngi, nakaliang ka Sorkar, kalapan sngaw bakin kentiu no 8% ya katulap Jong Ngi, Henry nakaliang kibabun kidukhat Jong Ngi, kim tre satyay ka 8% pat kidawa bet baday ban kentiu, siya ka prapo pasen. Demonstration kadi bang mingput sngaw ya ka Sorkar jungi, bakan ay katag enhancement ka jungi, kabala diw mentala plasnem. Tirhoat kila jubab ya kata, kila ong ban ay 8%. Kung baplay I mentanru ki group jungi kim tre ek 8%, bangi ngimban siki leaders, nilalong ka meeting men 8% terik. Balada kim ay kata ka prapo persen yangi, dengi ngim kidon napleng jungi ngibro kim ngimyakwa. Hakatu singi dan kumban rus pangut tami ai tamba kiau ong bet ngimyakwa. Timentan rupla I daka khmat lajong bagi ni member jungi kimyakwa ya kata ka 8%, nomor kamlong justified show. So nakata ka daw ni wan ban shong igani sit in demonstration ban ikwa ban slow Sngap ka Sorkar ikwa ban ha ki Jingduwai ki Jing Kyrpad ki jungi ya ka Sorkar bukan Sngap lem ni ki Jing ki jungi namar balai katkum ka Jing iyo ki mar ki mata ya kata ka hapshna ya kata ka price ya kata ka salary ke jongi 8% rasnem te kam so ngatrai kam long justified ke dinata ka daw ni sa poy ban shong ni tabangi ya ongro bangin abide by all the rules and regulation bala ai da ka Sorkar ni wala ong indefinite strike kan continue kan kat ba kampat Sngap ka Sorkar ni namar ka sulong kapkai kambay bit dingim no kanompat kadang kini kata kadaw kini haban long indefinite kabot kanang yate kado bandayo kata ka hok ka jungi ka jing kwan ka jing pa ka jing pan ka jungi prapo persen ko bato ni ngipat laban ya ingin pala stop dengan ke agitation ni ya kata ban ong lupa ka pamlalong namar kidon ngamdi ka member tang Norway pila I yang dia bun ngidan isi members dia kata ni haban ra ka isi pai kumbung ni dia kata ni sabatai dia pengadai na Sorkar hi Sorkar dia si inong katu kajing kadai kajing bam sutu jimut ne tip kadai ke ai ka pelong tu kat ni ba kamyat ni ngamla ban patay kata namar don na pring jung ngimo kiba sutu bahaya ka kam don na pring juki nong tre ki bam sutu bahaya ka kam ne don ka transfer don kiba resign no ashtenko don ki bon ki don ki bele si o kim long committed ne le si kami hap ka topik ka jung ki le si o de taru tabang pat nang ban batay hiru ya kata taban re le si o de kata we have to show them the way kan aspa tami kadai na tu ka cluster level block level, district level, but state level. So join namar niyo ya ka permission rumenin na ITC jungiru niyo san shiteng itu dia nak kata kadaw ki Garuhelski bana dawon na Garuhelski nang join pagi dan nanti. Kidon na ang pakiwi kinong hikay te as of now tikim don show ngingi hang ngingi don bitang kinong teaching. Kidon na ang kibal tray pan office komentasi kisah kia. Tadi ngat try ke dia makin habis ni pe jam mapi. Andre ti tanggal yang jungi tingim nang patay na marni ibon bagi wan hi tabadon ki baja ro ki baja na kadaw ki pang stom ne ki ja na kadaw ki le ki tray kita e kata ti andre ki ba wan big la wan tu ki ba wa ban yo e kata enhancement andre si dan mo le si na ka jing bang so thu ka jong ki ne na ka jing kot jing ka jong ki le si ki so thu e kata ka hok ka jong ki ni ngam tip yo ki le jing tray ru e kata ngam pala ban assurance mangidang lumi ki signature ru menta nadu arah hajar Abdullahi ngilali ya kani takadaw ni sapoy dekat ni ru kadai bingila pen small pen Sngap ka Sorkar nadu arah hajar Abdullahi kita ki balong rutin dokumen mo ladang ngim tho ngim tip dei ladang ngi tho ngi tip tingi na sedang man tho nadu arah hajar Abdullahi ngilali hi shiki ba dei ban pe education
Education Minister kini ni alih kendo mi director jong ni alih kendo ingin alih hi ka kam ka jong ka level ka jong ni alih ingin la walk out tingi up ka ta jing walk out ka jong ki ingin la up si up na December ingin la up yang adu ni April din mata lam long kampoi si ti hadu dal apoi kini ka put ingin ban si show ban ya shong ni oh itu giban bedon nang kan non teaching staff mo na duna cluster block district but state level kan kiba isu bu ka Jing Kyrpad na yang mengi leaders ba ka Jing to ngin yo la paro ke balik kan ba fin long yo la pleng jung pim ke le trai e so ha kan ba punya sno akti lang bat ni ba yo walang kan ka Jing lang namar khnang ba ha ka ba kut hi kam dei tang ka jong ni ka dei ka jong ngi baro khoi bawan trai ni kiba mit trai Jing Kyrpad ya sno akti lang nang ba kani ka Sorkar kan Sngap lem ni ka Sorkar jong ni